hadian ars ngikan thi baka Meghalaya Board of School Education kelapan banai result jang ka examen secondary school living certificate la sakhi bagi khynnah skul ki bala pass ya kadi ka examen kila Ïaknieh banyo admission ha Tura Government College ha kanyo tarik uyayong arhaja arpsan kani ka jing Ïaknieh admission jong ki khynnah skul ka long hadian baka jingkiu jong ki khynnah ki bapa si kani ka examen ha usnam arhaja arpsan ka long hadu prapunyo pen 10% bat le si kani kan sabu jing ki khynnah skul banyo admission ha ki skul na ka daw bakambun ki skul shaki jaka nong kandong ki dei ki bedang dan tang ha ka kerdan secondary bat kamduna bandan ki skul ki bala kentiu shaka kerdan higher secondary Mandi bazar.